Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 18 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ka la don ka jingpluh ding kaba jur, haduh ba ka la bam duh ploiñ ïa baroh ki jingdon jingem ha kane ka ïing. Kane ka jingpluh ding ka la jia ha ka shnong Upper New Colony, Laitumkhrah, Shillong, marjan bad ka Women's College Shillong. Kane ka dei ka ïing jong u Bah Joy Mawlieh, uba na ka shnong Mairang, hynrei namar ba ki bahaïing hasem kim shym la donkam shuh ban sah hangne, kumta dang khyndai bnai mynta u la ai wai noh shawei. Lah ban kdew ba ha kane ka jaka ki don hynñiew kynrad, bad ka ïing ba sah ki san kynrad ka la ing lut, katba ka ïing ba sah ki ar kynrad ka la lait thaw. Lai tylli ki tyndong lyer shet ne ki gas cylinder ki la bthei, bad don ruh sa uwei tyndong lyer shet uba dang lait jinghaw. Don bok ba ha ka por ba jia kane ka jingjia pluh ding, ym shym la don satia ki nongshong wai namar baroh ki dei kiba trei ba ktah sha kiwei ki jaka ha sor Shillong. Ki pulit pynlip ding kiba la poi marmar sha kane ka jaka, wat ha ka jingpyrshang kat lah kat ïai, kim shym la lah satia ban tem shuh ïa ka ding. Kaei ka daw jong kane ka jingjia ym pat lah ban tip, hynrei na ka liang ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat shaishai.